Kan New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club. Kan sayo ban play perdabiang ya kalumpung ile kai football ka bahedu opo sor Nong Stoin. Ya ka balatip ru kom ka invitation knockout football tournament arjar apply arjar apusam. U Presiden ke NNSS and CC u ba Jis Imle ulong baya ka ne kalumpung on play perdano ha ka shpotrik naiwing arjar apply. Haka ba ka jingile kai ka baningkong kan long hapren ka Ribhoy United FC persya ka Jamshedpur FC kata ka Porsche BJ Steng PM Hamadan New Nong Stoin. Bas imle ulai thuru bah ka ne galumpung ka total price kan long khat arlak tingka bat kidon hadu khat nrit ligi kin ho na kaleng ki jaka jong jela bat kumju na bar jong jela ki ban wane simta. Kat kum ka program la ni ka fixture ya ka bala pelaj pej ba daga New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club layo i bagi kin hon la ni ki team ki baya khun ha ka ne galumpung invitation ki kin thop ya ka Ribhoy United FC Langsning Greenery Lion FC, Nyawasa FC, Kid United FC, Nangkiw Irat FC, Nongbri Brother FC, Sikkim Boys FC, Blue Bombers FC, Jamshedpur FC, KMC FC Sonapur, MLP FT, United SC Kolkata, Shillong Lajong Football Club, Batka AFC Manipur. Te kumba PUE nakaleng jungi ka club nilapan kre syat menta bantang biang ya ka invitation knockout football tournament jong news nam arhajar arfly bat arfsau kidon bun kijing pun kre kiba nilai syat bat katarik ka bantang banire kai ningkong ka de ka shpotrik upnai nombar arhajar arfly ha ka por CBJ janmet ki tim ki banile kai bani khun ha ka ne ka fast match kinde ka Ribhoy United ka bade ka runners up jong ka tournament jong snam baladap persya ya ka Jamshedpur FC kepada ka wei ka tim barat ba jong ka ISL ka baka de ka league jong ka India hi bro ka wei ti kidon bon ki tim ki bang ngila khot ngila invite keleng saudong kene ka jaka bat ka North East bat Shabar jong ka North East ki banwan ban simta kumbani tu ipi ha ka khat pratrik jong nombar ka jingele kai ka nong apden ka Nongbri Brother persya ya ka Sikkim Boy bat kine bro ar ki tim ro ki ki baklan bor nang ta ka arpinyo trik benai nombar ki jingile kai kono pren ka Langsning persya ya ka Liang Mai FC napo ka Jela Nagaland ha ka South Trik Desember ki jingile kai kono pren ka Blue Bomber ka Bangitip kum ka Rang Dajit ha ka Shillong League ka ni kendu bari kun persya ya ka KMC FC napo Sonapur ha ka khadar trik benai Desember ki jingile kai kono pren ka Nyawasa persya ya ka Peerless FC nangti napo ka jela lane ka city jong ka Kolkata nang ta ka arputrik ka MLP napo Meghalaya kan kendu bari kon persya ya ka United FC napo ka jela West Bengal Kolkata hi ka balawan bani simta ha ka tournament jong Temaladam ha ka santarik jong January ka jingile kai ka bakam klan borsyu na ka dong ba ka tanjungi ka Kid United kan kendu bari kon persya ya ka Nangkiw Irat kumai tu ipi ka Nangkiw Irat kadai gue ke tim ke bansaya no lang ki player na ka jela jungi badi kasi bat na po Kolkata ki player na marbo utrai uladei na po Kolkata balatit ya ka tim nang kiwiran nang taha ka game ka bakado pat ka ar pupratrik benai khat ar ka jingile kai ka long hapden ka Shillong Lajong FC persya ya ka AFC na po ka jela Manipur kini ki tim ki bangila pen kre syat bantang no ya kene ke tournament ka baki pajba na kapor si kapor kila keli kila ap kemilenti hapo kene ke madan jong kan New Stoin bat ka total cash prize ha ka bay kene ke tournament mata kene khat arlak uba job inyo pralak tingka bat ibawan runners up inyo saulak tingka tina ka banta ju pi ki pajba ka bay tiket ka long sispa sanfo tingka marway sispa sanfo tingka marway kapor kalayat ki tier gitar ki mar ki mata kila kiudor kane ke jinglut jingsep ke bangi pen kre aru kila bon ki jinglut tingi kerpat epi bapini snok tilang bangi banwan ban pej ban saki sai sisen kumba pilaya snok ti hakane ke tournament ke bola dap lemba ke jing Krisyan lemba ke jingwan ke jongpi ban sim menta ban wan pej kai ban sim tiket na ke menta bandang pen itulah sisu ya ke jingile kai hapo kane ke madan sai sisen kum ke New Nong Stoin Sport Social and Cultural Club ngida khot ngida wer ngida karpat ya pi baro ki pai ri football bapin wan ban saki biang sai sisen ban pai ki khmat ban pej lagi jong ki khmat ya gini ki tim ki bangala pen singo menta kan long
kajing kemen nam ta jungi bat kham ta me kanong kajing du nong kajing babe ya phi la da phimwan ban sakhi lagi jungi khmat kiton kitim ki baklan bor ba ki bangila khot bat lemba kane kajing kerpat jungi ngin sai kendo nadu ka sputrik jong unom bar arajar arpulai ka porsi beje kan sang pan pli perda ya kane ka tournament invitation knockout football tournament arajar arpulai arajar arpsau